Yukirish Bakhuid, Tongin Duai, Nagavinda Ribana Kurba, Badonga Jimpang Cancer, Mechigi, Duai Nagavinda U Augustin, Badon Haprengajing Pangajing Shitam, Duai Nagavinda Ka Jingjatai Mensiam Jung, Francis Kalinkoi, Constantine, Lingdo, Marchilong, Linkoi, Berla, Linkoi, Rioshla, Duai Nagavinda. Justland Langrai Reddy Inyuta but baby Inyuta Nagavinda Jingjatai Bam Jugut Mensiam Duairu Nagavinda Asenda Linkoi but Kainga Samchung Duairu Nagavinda Kajinkoi Jinkia Jung Terisia Lamare but Trasilla Lamare Inshim kanambar stam kanambar lai spa saupo kanambar lai spa saupo Tongin Sangu Shikade Yautrayu Blay, Haganegi Yukirish Bakhuid, Nagavinda Jinkurku Barro, Kabaulatese, Haloru Pai Junguble, Halor Kasenda, Lembaga Mega Bible Convention, Kumbang Ilatrang, Ujisu Lakurku Yangi, Bangilayo Yagasni Kabalait Nagajing Slap, Bagajing Vit, But Boon Gikrustan Bawan Banyominda, Shimenda Egajinga E Jungujisu. Toginang perlong ya kanega mas kum kamas aingu nagabinda bara jingerku haba baro kilayo pidiang haga jingem jangki ha kerteng uppa baru kon baru mensiam Bakhuid amen kajinga e jango trai jangi Jesus Christ badka jingi jango belai lem badka jinga sulok jango mensiam Bakhuid kindon rengka bat pi barro Kohimen ko para togin sangish porban panmap nagabinda kilait kila jongi paharo ginang tuwai ba un perlong iangi ki shakri bajanai jongutrai bangilong mrau jongu Chris ha kabalait luit na kamra na ka jinglong mrau jonga pop habangile pop ni kerlalong mrau jonga pop mrau jonguk sui hagane kerlip mat tongin sangish por pan kentait no ya baro jait ki jinglong kabasini kabadang hapo jangi baro jait ki pop kabadang hapo jangi bauji sun perlai lud yangi benda Kodrai jisu ngilang ginom pop map yangi sait kud yangi na baro ki pop na baro ki jing sniu nga plam ha ublay badon bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jing barkat da ki kin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le pala jona da ki jing le pala jona da ki jing le pala patrao e jona namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katay soki yaki angin bakiri koi bagi api ko himen ko para anduwai nagabinda jona au trai ublay joni ublay badon bor baro nis ne yangi barandala mapi ki pop jongi bunyalam yangi shaka jingim bam jikut amen
minta Sngi ngikin mau buram ya ka Margaret Maria Aloke Bakhuid kumjuru ngikin mau yau Agustin Tevara Parambil Balakerku Ulindo na Kerala Bad kumjuru u Hedvig Bakhuid laing ngut ki Rikuid kamdame ngi baro ngi duai kerpang lemba kajingya side lem jong kini Rikuid kam kerpang Margaret Maria Aloke balayomat iya kajimpau jongu Jisu syapang gadonu Bakhuid tam jongu Jisu tungin duai bangindon ka jingid bangindon ka jingi sherhem ya gadonu Bakhuid tam Jisu lemba ka nega Sngi buram jonga Margaret Maria Aloke to te karhai halo jongi ngi karpat kotrai ya ka mensiem da ka bamela siap kerpang ha ka Margaret Maria Aloke Bakhuid bad u Agustin Tevara Parambil Balakerku ba kumda nginla bantip ya ga jingi jongu Chris kaba palat liam ya ka jing shampang barro but by en pindap yangi da ga jing chanai jame da utrai jangi u Jesu Kristu kun jame u ba imbat sensha renkat badme ha ga jingelong kawe jongu men siem Bakhuid u ble junom la junom Amen. Kajing puli nakashiti jong Paulus Bakhuid shaki Kristan harom. U Paulus u shakri jong u Christ Jisu ya obalakot banlong u apostol. Bat jet kerpang nakabanta ka gospel ublay. Ya kaba ulakular nadu menhendai lengba kinong yathu lupa jong u hagi jintho Bakhuid. Ka gospel shapang ukhon jong u balahir pateng na u David katkum ka do bat ya ubalapan pau shinna ba ulong ukhon ublay hakabor katkum umensim jong ga jingkhut lengba ga jingme pa jong u na ga jingyap u Jisu Christ utrai jongi da obangilio abdyang ya ga jingai ai ba ga jinglong apostol panwan lam ya ga jingko ngu jong ga jinget na ga benta ga kerteng jong u habdeng gi jat ben riu baro kentup ya phiru ya gi balakhot banlong ki jong u Jisu Christ hakiba iet e baro jong oblay ki baharom ya ki ba lakhot banlong ki riu khut kajing e happy ba kajing suk na oblay ukpa jongi bat utrai Jisu Christ kaktin jong utrai Nakasam kendai putra kanambar nyeus pak prapuhnyo. Kasam kendai putra kanambar nyeus pak prapuhnyo. Unshim ka andifan ke Nyngkong. Lait-ïa
bat pim. Rekat Batiru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam Hame Kutrai. Habaki paid ba kilanang iabon. Ujesu ulastang ban kren. Kane ka pateng. Kalong ka pateng bamen. Kapan ya ka dak. Henry en ai haka ya ka dak. Lait-ïa ka dak jongu Jona. Namar kumba u Jona ulalong ka dak ka shin ya ki pait Ninebe. Kumdaru u konu briyu ulong ka dak ka shin ya ka ne ka pateng. Haka Sngi bishar kas kaba nashati kan sa iyang bat ki briyu jong ka ne ka pateng bat kan penrem yaki. Naba kala wan na bakod kaperte ban snap iya ka jingstat jongu Solomon. Bad hakami hangne udon uwe uba kam karaw ban iya u Solomon. Haka Sngi bishar kinong Ninebe kin sa iyang bad kane kapateng bad kin penrem iya ka. Naba kilakala kabamutang shuyasngo ya ka jingyalap u Jona. Bad hakami hangne udon uwe uba kam karaw ban iya u Jona. Ka gospel jongutrai. Kachiyanoy Megu Chris. Ko himen kopera bayid hautrai Jesus Christ. Minin bat menshesngi ngilang yo pediang yaga jingai ke jingkarku habon ki benda jong ka jingim jongi. Bon ki briu kilas ngokomen kila dap da ka jingkomen. Bon ki bapang ki bashitam kila yo jingkoi jingkia. Bad mangi iwe pa iwe ngilayo I dala ke jangi kemat ya ka bor bad ka itiar jongo belai hakama jongi ngilayang saki menda naga benda ka burom jongo belai ngilayo I ya ki dakishin jong ka bor jongo belai hakama jongi habang yo I ya ki himen ki para jongi ki yo pidiang ya ka jingkoi jingkia haba ki kot karpad ya ka kerteng jongo Jesu. Ngiyos ngo na ka gospel minta kasgi. U Jesu udang keren persya ya ka jinglong jeng kato kat nongut ki briu bam treban pediang ya ka dakashin kabakilayoyi hakamat jongki haba u Jesu ula yalap haba u Jesu ula penkoit ya ki bapang ki bashita. Kila wan biang siya u Jesu bad kila kili ki dakishin ayu kabab pilaban peni hangi. Bad yes no u Jesu la jubab yaki. Don siya kano ka dakishin. Lada ngimla ban ngait da kaba yoi ya ki dakishin kaba don saudong jongi kaba utrai uyai tre hake jingim jongi beriu da kaba pelai lud yaki da kaba penkoit yaki. Ladang ngidang sakut haga jingar tatin hadin bangyo I ya ki dakishin kaba u Jesu utray kam hapadeng jongi hapo jongi man ka kelik mat u Jesu omdon dak shuban ai sakaye pat kadang sa lada omdon dak banai Jesu tangga jimpin rem kadang sa nagapinta kibriu bam ngeit ha u Jesu bam ngeit ya ki dakishin kabang yo I kabang yo pidiang lembaga jinge yusngo naka jimpule naka shiti jong Paulus shaki Roman Paulus pakudo kren shai kadar ula yo pidiang ya ka bor
kum apostol na u Jisu na ka bor jangge jingiap na ka bor jangge jimi pa jangu pan menda ulayo ya ka jinglang apostol ban Lait-ïa bad ban hikai ya ki briu ban kongu ya ka jinge lempa ka jingkongu jong ka jinge kane kalong ka ba kongsan ha ka jingim jogi baru ki dakishin kabangi yo i bad kabangi yo pidiang kadbangi pule ya ka gospel kadbangi snap na ka jingle kam jung Jisu kade ban yarap yangi kumno ban pen he pensan ya ka jinge kane kalong ka jingmod ka ba u Paulus ba kudu ong jingkongu ha ka jinge jingkongu ha ka jinge bon kibriu ha ka ne ka juk ka ba menda kimdon kane ka men siam ban kongu ha ka jinge bon kibriu ki im kalam ka jingkongu kalam ka jingkongu ya ka jinge kai ka jinge ba u Jisu don ka bor u Jisu dan hapdeng jongi but u Jisu dan traikam daka shin bad u don kam kerpang hake yo kerish Bakhuid but ladang imdon kata ka jinget ladang imdon kata ka jinget ngem shimla kongu ya uble ngem shimla kongu ya uble na mar bale ka jinget kawan hangi ha ka ya ka ba niyo i niyosngo niyomad kumba ong ki apostol ya kabang yo i ya kabang yosno but ya kabang yo man lada ngimpat la ban nge kabamot ngim kongu lada ngim kongu nginum roy ha ka jinge lada ngim roy ha ka jinge ngin sakut ha ka jingdum lada ngi sakut ha ka jingdum kai ka jimma kan boy ya ka jimpenre but dei na kata kata Jisula rengkat bat kibriu jong ka ne ka juk kinong nine beru kin iang ban pendrem ia kibriu bamnge la dadon na pedeng jongi kibriu bamnge bat ki iang kai ha kaba le ya bar ki kam basiniu kin mau en sadon ke jim pendrem kinong nine be kiyo kata ka kerdan ban pendrem ia ki bamnge ban pendrem ya ki briu bam kongu ha ka jinge kane kalom ka kerlip mat ka ba matam ya ki briu uble u wan kot ya ki nong ninebe wadlada bakim shim long ki ju utrai ulap kindi burom ya ki kaya ka daw kilang nge kila kongu ha ka jinge haba ujona ulayalap shaki ka jingyalap jomu ya ka ketin ka ba ujona ulayalap haninebe ka pelong ya ki briu ban pidiang ya ka dakashin kalawan navu minda mangi parte ngilong kumno bon apdeng jongi wat hadin bang yosno bunsin ya ka ketin utrai wat hadin bang yoi bun ki dakashin ka badang je hapdeng jongi ladang jit ban im kalam nget ha u Jisu kalam nget ha ka bor jongu tengi kalalong ki briu bam kongu ya utrai ba ngimdon shu ya kata ka jingkerku ban kongu ha ka jinge bat kai ka ba ap yangi ladang i im kumne tangi jimpin rem Jisu ong kran shai ka da kan sedon ka jimpen rem ya ke briu bamnge takai ka babang nakabenta jongi menta bangilong ki kristan banget habaro ki dakishin kabangi i haka jingedu Jisu haka balang hake sakramen kam dame hake Eucharist Bakhuid but kum juru ya ke dakishin kabangi i habangi pule ya ke tinu trai tongin duai hagane ki Eucharist Bakhuid nagabinda kane ka jinge bangilong ki kon badon ka jingkongu ha ka jinge badon ka jingkongu ha ka jinge dadangi don ya kane nginum artatin ba nginum tolor nginum ngob ha ka pop nginum ngat ha ka jing sniu ba ngin salong ki ba shlur ha ka jinge ngin salong ki ba shirhem ha ka jinge ngin salong ki kon ki ba dap da ka jinga
kabawan tuit hangi nage sakramen bat bara jingi kai janga balang ngin duai nega binda ka nega jinga haga nega Eucharist Bakhuid jisu be karko kardo yangi ivei pa ivei bangin long ki kun ba kongu haga jingi wat num yalam yangi shaka jim pendrem wat num sha yaki nong ninebe ban pendram yangi habakut ka jingim jongi namarga ngim shim lange jisu ai boringi enyaro yau trai Jesu Christ tongin pendemai ka jinge jongi kadba ngi pla ya ka jing duai credo ngange ka uplay upa padon bor baro nanga penni how Jesu Christ pun namarwe jongu trai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar panayawu ulaya la tep yawu la hiasha kibaya Agasni ka balay ulami pahat ni kibaya la kiyo shabene shong shakamon ublay upa badon bor bara nang da unwan pahat ben shari kibayim bat kibaya nang yed mo men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya selo ki rikoid ha ka jingmap ikipop ha ka jingmi pahat ka do ha ka jingim bam jikut amen Shim kanambar lai Spanya usam. Lai Spanya usam. Toya duai ko himen ko para baga jinknia jonga ba jumpi kallam ka baprian kun ha ublay upa ba don bor barong Totran ne jinknya ti jongpi na benda kashmiro kurang lekai jongu kachumdoy ilya balam ko chuku maro kowe kadba ngiwan terwa ya ke jingai jongi haga duwan bakendang jame ko trai haga nega sngi burom jongi riko jame Margaret Mary Aloke Augustine Balakurku but Hedwig ngi pan iya ka jingi sne jame bakini ki jing terwa kinai hame ya ka burom ka bakarau tam but kin pinyo hangi ya ka jingda pura janga jinga e jame da ukris utrai jongi Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat hiru. to kentiu yala ki donur Igitiu ki shautrai. tongin ya aingu ya utrai ublay jengim Kashong hong bat kadei. da shisha kalong ka bashong ho bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar hakiri kuit kebala penkantang yalade havu Chris naga benda ka hima beneng kalong ka bade hok benyaro ya ka jingsuma suker ba pala jame da ka ba mekot biang ya ka jinglom briu shaga jingkuit ten rai jonga but me ver ya ka ban mat hangne haparte ya ki jingai ya ka ba enyo ha ka parte batimai but kumda rengat bat ka kenhorn jongi angel bat ki rikoi ni ro yame bat ni pen bana kalem sangem
Tongin duai jar hagamin siam jongi nagabinda ka jimpen slet mai jongamen siam Bakhuid bangin dup danka Nyngkong jonga jinghe obedience of faith halo jongi haga jingim jongi kenapa ngindup long shishaki kun balajir jongu Chris dap daga jinga dap daga bo dap daga jing slur ben pla yaga jing hakamat kino ki jinghe da shisha melong Bakhuid katrai katemei jong ka jingkuid barong namar katangi karpadia me to pen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jangi o Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediam yaga jingsha shitom ula shim ya upo bada kabaingo yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti naga benda jumpi Haka ju ke rekomendala la yabam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka hala ke senran u ong to shim bat to di na kane pi barro namar kane kalong ka kuri jaga snam janga jutang batimai bad bam jik ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban ken mau ya ngam Kosnam bakardor jongo Chris. Tapen kuid yani. Tapen kuid di kemen siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yangi. Yada yangi na ubamen. Kajing maya jong kajinge. Ani bam yune umu bani di nakani nakuri ngipen ka jinyap trong de kodran kadharu menwa Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu item namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke be yo binda hakamet bar ka snam ukris ngin long ke bela penyata le kawe da umen siem Bakhuid Token mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang kasatala kaparte but to penjana yaka hakajingir rangat bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marwen ubishab jangi but bar kilingdo but kirinium Token mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde kibela yotia daka bakarmen yaka jimmi pat but ya baharo ki bela kalat no hakajingis ne jamme top diang yaki shaka jing shai ka kamat jamme To isne yangi barang ikar padia me barengka barka Maria te suti Bakhuid ka kami jongo belai go Joseph Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid ka Margaret Maria Aloke u Hedwig Bakhuid bat u Augustine Balakarku rengkat badu France de says Bakhuid but baru ki Rikuid ki bala pensunga ba e me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo benta lem hage jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram ye me da ukun jamme o Jesus Christ davu lembadu badhavu
kan long hamayu blay upa badan bor ha ke jingelong kawe jungumen se em Bakhuid barro ka buram bat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong induai naga benda ka jinga e halo jangi inang duai ru naga benda ka retreat center baro ke jinga e kaba ki kon jangini ki diocese baro Lait-ïa ki diocese la yopediang lempa ka mega bible convention ai ba ujesu nang karko shushu ya baro ki ba yomad ya ka jingit ka jingkarko halo jangi kumjuru mangi iwei pa iwei bangin don ka obedience of faith Nyngkong mu jang ka jinget halo jangi ko pa jangim ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jumi kanwan ka ibang jumi kalong ka mon jumi hakin lo kung ba bening ta ayang iminda ka jimbang jangi ka bahalakas ni ba tamap yangi yakitangkang jangi kung ba ngirong imap yakabalis niyo yangi madwadilam yangi siya ka jimpen shoy and way to life yangi nagabasiniyo to life yangi ngi karpat ko try nagajing siniyo baro haga jing spurn jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jingarap ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jinga dana ka jing jin jar baro kad bangi dang up kemelendi haga jingermen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ Namar chume kalong kahima, kachume kabor kapurom, churam la churam. ko try Jesu Christ me ubala ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to I ha ka ya ka jing suk but ka jingya tali kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bado basansha junom la junom Amen. ka jing suk try kandon bara bo renkat but pi Rengka batiru. dap da ka jingi do Christ tong ini ai ngu markanya Hakumi ukun lambro jango blay. Hakumi ubaket na ka pop janga perte. Suketo ke bala korsha ka jinka wai jango ukun lambro. Kamet berkesnam jung Chris kintu yang shaka jinga.
Abre comensiam Bakhuid, wan karko yangi, wan pen Sngi yangi, wan pen kantang yangi, lembaga ne ke Eucharist Bakhuid, pen kantang ya kamet jongi ya comensiam jongi ya jumbo jumbarka jongi, pen kantang yangi, Panginoon ke balay luit nak maro ke jingte jingkum, nage pop jongi nage jing snio jongi, Panginoon ke bashir hem haga jingay, ay boringi ko Jesu, shindi pura yangi ko Jesu, Panginoon ke kun bakongo haga jingay, Panginoon ke bapadiang ya ke baro haga jingay, Panginoon ke kun ke badap haga jingay, kabawan toy na me ko Jesu, nagakurum jame ko Jesu, lembaga jingyam, baga jime pa jame, rapendab ya kapute haga jingay jame, ko Jesu bayin, Panginoon yangi baro ban yo padiang ya ke jingay, haga jingem jongi, haga min siem jongi, haga jimu jembarka jongi, haga men kapar jongi, min koi ben kia yangi Jesu, Panginoon tama yangi ko Jesu, hallelujah, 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 Tong in nia duwai. Hakas ngika shabening jangiri ko jame ngikar part potrai bamangi ya ke bela pen klein daga jinga janga sakrament ngilla ben ngukumen hakie kie ki babha jangat bam jeket ki ba wat mendahi ki pen happen san yangi daga jinga jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat patpim Rengkat patpim play button bor barin kar koi api uppa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. ya lesuk pan bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi Ni songo yao play. Musim kanambar arspa san punyo. Kanambar arspa san punyo. Nyngkong, En je rode draai Jezus Christus. Amen.